Ka Joint Action Committee jong ki South Li Kishnong bakan thup ya kashnong maulin kedeng lakar dok khalom dok khathem ka bahap hapo kanong po constituency Ribhoy district kala penlong ya kajing pensyai pat ba kumshi benta kumnu ban penne pensa ya kamaryang ya kate ka program la penlong menta kasngi kalai tarik uleber hakashnong lakar hakate kasngi lawan ban pensyai diki officer na kitanat baper jong ka sorkar bakan thup ya katanat wildlife fishery bat na ka police department la sakhi ra ka jingdan rangkat uba Meril Bonds aim UMLA ka nong po constituency kirang ba shnong jong kite ki South Li Kishnong lem ki pat ba nong shong shnong bat ki khna school jong ka lakar Presbyterian Secondary School ki nong yalam shnong nong yalam ra ki seng samla ki seng longkumi ka de ka por ka bengi hap ban tengkai hap sumar baha ka ni kamaryang ka bau bleu lai kerpa ki jing sneng ki jing kentu ki ba kini ka officer la de panong tik ki ba kelar ka kingi chup hukum jong Bible kitab Exodus lenong go arpho khot go balai sedang ki chup hukum ter pule pia tu de wat nom kumta wat nom tu wat nom klim wat nom sakilam ler ter itu ki hukum tik kalau kumta ki an uble ulasna kecu iki chup hukum begini ak ba pher ki e mentar kecu iki spi wong haga juk mendai di hajar snem nang chwa de phat tak sarkar ti chne ki te an ban panwandur ban ki pulit ban ki magistrate ban ki nong bisar bat kumta ter wandur ber henry menta da jing don jo ka sarkar haga jing sichar pai ba ga dungi lala ban thau ban legislate ki an ki bun ban tesong ban panwandur ba cher chi pamding kelumar cher chi penjab ki dokha cher chi siat kelumar hagi marat haklau hang ni hapo Karaj Mathan Jopi Kilawan kini ki mo kileng do ki kanong gumnu kinong mi khmat jong karaj ki ong banyarap lang ban penet bisa ya tu lum nong ba mo de ngashim ko por khiat nga khampat pen kloy la kam namar bang kwa ba kibriu matang khat ka ditang ka jing kwa ban tong ni penet ale pat ong ni la khapat khat ba tem tang thai la khat sani ban kalayat ka por tikidang wan siwan ki bang ngiyo umdi tang na utay ulo. Tira da une ulo mentan mar kadang mi isngi kadang kadang yar. Ti uno song snong menta pinong to ngin ulang turpur kendiat ngin penstom no asno atau kadang gajing asnolam. Mar balai kindai ki bahinga sem kindai ki jongi. Te kendiat sikret usnam utay ulo unsukhoy. Pundalu utay ulo pat umdi hari kisnong kajenja. Di kewan nang kata toy penek salang tingiru ngilai menjur bengilai adat ke survey gini katai, barang is kem hati berai benwan gila menei.